Tebalik ka wanra ya kani ka delimitation bill kadaw kalong ba ban pia shwa ya ki constituency hadin pat pan sa ya kataka reservation kabadai lai persen na kabantaki longmi ya kani ka bill ka sarkar NDA ka wilam da BJP kala apa si kani ka bill haus nam arhajar arpulai tibalik kamla ban pentri kam kalong ka jing ka bakraw ya kani ka sarkar BJP namar ba haba kala apa si kani ka bill kala dai ban pentri kam nadu usnam ajar khatway ka sensas hadu mentala dai akun riu kam dan sensas kam tip kat no gi bakha kat no gi bayap kat no gi bala yo lok kat no gi bala ya temen gi la yu klam sim sensas te kam no pincule mat la kata kai bakaj kadai hakani rukom ka saparsha diperlok akani ka por sa chisin pat nga padyang sobhabyang yapi sya kani ka channel ka chunga yani ka por ngi keren nya kata ka delimitation bill ka bang dang yo I hapo parliament dang hagi gisngi idang ya keren nya kata kidang discuss ya kata ha kata ka chispa life way constitutional bill ban pas kita gilai teli ki bill ya ka baka sarkar NDA kalapan kre te ka balong main important bahan apnang gini kalong kata ka women reservation bill ya ka ba on ai bha life persen ya ki kentai ya ki long kemi jongi ha parliament bat hagi weki kam timinta tong ni tip mo ka ai kata ka delimitation bill arajar arpun reu let's say dan kibala tip yakani kibala khamnang kham start bala pule ki tip yakani engora yakani video namanta jong phi ki pajba khamtam mo phimdan ga jing tip yakani teling ba kani video ngawara yakani te kibala tip I can tip bat kibam pat tip yasha bat nga kani video ngan batai phi shapang kani ka delimitation bill te ai kata ka delimitation bill balik ke sarkar Modi ka support ya kani ka bill bat balik pat ki opposition party hapo parliament ki kentaj ban support ya kani ka bill ka jengmut hi jong kani ka delimitation bill kalong ban reset ban redraw ban penbet biang ye uput usam ya kitu ki constituency ya ka ba don kam kat kum ka jing don briu kata ka deka main important jong kani ka bill hangni ka don kata ka jing keren ban ai bha ya ki longkumi lai persen ya kani ka bill ka sarkar NDA ka wilam da BJP kala apa si kani ka bill haus nam arhajar arpulai tibalai kamla ban pentrikam kalong ka jing ka bakraw ya kani ka sarkar BJP namar ba haba kala apa si kani ka bill kala dai ban pentrikam mador namar sin ba wat naga liang jong ki opposition ru kila kersan ya kani ka bill naga mantaka jing yo banta jong ki longkumi ha ka parliament bat kumju ru ha ki state assembly agino gino gibanta giba labu bagi kilong kemi kin yo bantalang kata ka bha lai persen ka e daw ba kampat pentrikam hadu umta kadaw golong ba ladakan pentrikam ya kani kamod kala ban kata ikitu gi state kiba he ladang ipe gini ki state kiba he apo ri India kum ka Madhya Pradesh ka Rajasthan bat ka UP itu gide kiba ki state kiba sensar ka sarkar BJP tilada pedon kam no menta kemud kan wara ka jing bat kan wara ka jing du nong ya ka BJP namar kitu state ki babon ba babon pa ki babon ki MP ru ki babon bat kala ban kata ya kata ka sarkar ka basensar kan pia kita kemud kala te bi kumno hangno ki jaka ki batelot hangno ki jaka ki baklan kan le kata korkom kan ai ka delimitation commission kan le ka badan kam kan control ka sarkar te balik ka wanra ya kani ka delimitation bill kadaw kalong ba ban pia shwa ya ki constituency hadin pat pan sa ya kataka reservation kabadai lai persen na kabantaki longkumi tegiliang persya pat ki yang scam marba kumba lada pipej pinyo iba kin increase ya kata hadu praspa sanpau kisit naka san hajar sapulai sit hapo parliament kin increase hadu praspa sanpau sit tiki plan ha kata kurkom mentagi la syam jing ha namar ki wanra kan kabil namar ba ki kwa ban penwan ha kata kurkom tang ba kilian persya pat ki sim ya kan ka banta ba kata kalong ka ka ba ka political mo ate bi ki politik kumno gi le ki badan ka bor gi le ban yo jing toy la dia bat ki ba don ka opposition ru ki pej benya ba ki sung thu ba don ka no ka opposition wala ki don kindiat ya ka ba mentale apo parliament li ka klan ba ka opposition teki pej hot kan ka jing plan jong kan ka sarkar jong Modi ban ai kata ka bha ka balai persen ya ka ya ki longkumi ka de ka babas ba
barok ki support wat nagal yang persya ru kila dap support bat kila dap kersannya kan ka bill tikat kum kani ka delimitation bill ki state ki babon ki population kemut kin yo bon kasi ki state ki ba kendiat kin yo kendiat kani ka sarkar menta ka persyang ban wanra ya kata ka ideologi ta ka bill mo ba one person one vote kadi kata korkom ki persyang ban wanra ba kin dibaj ya kata kat kum gajing dan beriu kinam pechu ya kita ki area kajing he jong ka state ane kin kajing he kajing don kam hangno ya ki jing duna jong ki state ki bade ban yo ya kita ki nong mikmat henry menta kin base baj haga population telar ki base haga ta ka population kajing e bakraw kan wanra namar ya ki state ki jong kum ki north east kamtam ki kini ki south state kamtam kum ka Tamil Nadu Kerala ka target jong kani ka sarkar NDA welam daga BJP kalong ban target ya kita ki state ki ba sensar de ki way pat ki seng like no naka sarkar BJP te kumba PUI kumba labatai ba ngipet japo ka state Madhya Pradesh kadi ka sarkar BJP ka ba sensar lada ngipet japo Rajasthan ka bupun paj kadi ka sarkar BJP ka ba sensar lada ngipet japo Uttar Pradesh kadi ka sarkar BJP ka ba sensar te kita ki main faktor bat ki deiru ki state ki ba bun paj kum ka south mau kum ki south ki yele ban control ya kata ka population mau nadu kisnem mensual apan mi ya katu ka ba ki bala ban control ya kata ka population hindai kini ki state ki balong kum kita ki mal ajar keteng kum kita ki Rajasthan UP Bihari Madhya Pradesh mata ki wan sensar ka BJP te kita ka jingbun pa wat tang po state la deru kim yo chu ka kam ka jam kin haban pet saki way pat giri ki haban pet pat saki way pat ki state balik kim le chabari le cepo Dubai le cepo yugum kiwai ma kum kini state kidi ki badunaru aka jing nang jing start wada ki yo kono kam ka ba ki haban tray ru ban tray ka kam ka po ru ki haban tray lepi pe pi po silong jungi bakap snyu hang tu dan u babun dei Bihari da pi ngap dei pin ukran da khar pin song thu ba udai tang u dakhar rei manga namar nga ngaptip lot kikitin ngaptip lot ya kikitin lai pojat pikiran Punjabi ru song thu pikiran Bengali ru song thu pikiran Assamese ru song thu pikiran South Indian ru song thu pikiran Bihari lai ta na yo nga song thu ngaset trend dengan lek ngasang hayau ki dukan ki kino ki dukan ki ba de ki dukan iyo nga siam ba kini ki de bon ba hapo silong jongi hakayudo bon ki Bihari kita ki nongwei ki Marwari dan lek yang tu ha PB kitu ki badde ki badon kitu ki shopping mall kitu ki iyo kitu barka ki Marwari bawan apo ki na Gujarat ki bawan na ki iyo maki Marwari hi ki ba Khambon ki wan apo Gujarat bat apo Madhya Pradesh kata ka Jaka ba ki Marwari ki ba bahaya subai kiba ispa la kin yo kin kamai sporting ka sisngi kin bam try artingka ro ngam try re namar ba le kin kamai kamhe kin le kamta te ta kadau to ya kata nya kelet nya pai kan ka e ga bang aku aban batai mo tang poi tang siteng la poi ha e tipsu te to balik ka kani ka sarkar ka kersan mo ong ba ka population kala abun kala kiu don kam no ban hap penbun kan kita ki member po parlimen sawai bet ki ong bakata ka old system kala long outdate happen kala no te sakawi pat ka opinion ka jong ki kalong ba man unu batebot kasibot jong u ka di ban long ka bakodor ma ka di ban long ka value te sakawi pat ka jing kesan jong ki kalong ba po parlimen dan kam sibun ba ki MP ka jing tmu jong ki kalong ban perlong ya kata ka fair democracy te ki opposition pat kita laga jong ka views jong ka opposition baga haban reject ya kan ka bill ki state kum ka Tamil Nadu bat ka Kerala kila bandu no ya ka bor ling ba kani ka jingora ya kan ka delimitation bill ki state kum ki north east jongi ma kamtam ngnya keren tang ya ka state jongi bat kum juru ki north east kit saduna ma ki ban represent namar ba ngim padai ki bri babun paj kata ka kani ka rule kani ka an ka kan pantrai kan ha tagur kom kemut nagalyang jongi kum ki rikhasi kamtam ka state mes layongi mentang idang yo arteli ki MP lada don no kata ka pantrikam ya kani lada ki Kenya kata ka ban base ya ka population ngatrai ka garu ka bakhandiat nomor katkum ka babon hi sisen baki le ya kani bat kum juru baga yat mentahi hakiwe ki state ka balong ka baja menta lakum no arpusan lak arpun diulak way u MP ukit kli na menta kita kata ya khen mapi hapo state jongi kat no gidan kita kipat ba tika kakasi jongi to kala la ban cross ya kata la ban yo tiu garu pan mulai cai kan wana let's say kan wana ba hapo
state jongi kan rantang gui MP amdan kasi amdan garu aman matali ba po ka state jongi ba le kli bat ba sensar dan board du garu lay la sain penjang du garu sapit kai phi kasi ngi ke kasi ngin yo ading ba krawa kani एक स्टेट कुम किने की यूपी राजस्थान bat ka Bihar ki babon pa ki babon kita ki Bihari kita ki Marwari kembang la batai mene kini kan yo ban penyat meki nomor ka kajing salak ngani ka sarkar BJP ka long bai mangla adaptif ta hakini ki jaka babon pa kemut ladang le ngin penterkam ngani ka bel kemut kajing mentoy ka kham kraw bat kham mentoy am kan dei ya ngani ka BJP te kan penrungi kita ki lai persen jong ki ka bha jong ki kan theiru kan plan lupa ka tarukom kadang saong mene ba balai kawan ra ka ni ka bil nagaliang jong ki opposition ki ong ba support ya kata ka reservation nama taki kentai mon taki longkemi te pentrikam no kan te balai te kamla ban pentrikam ada pas ndu usnem ar hajar apulai ada pas balai pat kamla ban pentrikam adu umta nganga yo i ko video ba uni chief minister jong iru korsan kan ni upriang imat udah keren dah imat umtip umpet jaga jing ya ka banja ya ka state la jong umtip namar kan ni ka bil kan base hakata ka ban pentrikam ya ka ya ki ya kata ka jing pihak iki constituency ban pensongdor haki pat ba tela dale kam tali ta kabyang plat ken langin keren tang po ri kasi jongi le ta kabyang plat ken amar ngi kasi ngila byang tu ka jingdon brio tu garu bapli ule kamno tang sipolak kadwilak umpat poi tela da unjo ma u kalong se te kumbaki yakhi ya kata ka reservation policy po kata ka reservation policy ka ba yakhi te bale mla ban pentrikam u garu don katno lak u garu don po meklai jongi bat ngi kasi don katno tela da pentrikam ya kan ni kemut chief minister jongi ru di pasung thu ngila bandu ya kita ki kinong mi khmat le sela da penya ya takurkom dai kadang gide banyak pat mata kata ka reservation ka badai hoi tangin ano kan dai namta ki kintai tika garu hills ka garu kandu makili ki badan katno in compare bat ki constituency ki badan apo ka kasi janja jongi ki duna ba gitu kita yo tang ka pot election bagi babun hi dayo tang 1,000 bot kila adab job election apo kasi jongi apo ka kasi janja jongi tenteng empat long komta tila lagi pentrikam ya kani ngamong bagade ka basniu ban ngamong bagade ka babha ndai kan don kono ka jing ronong bat ka jing yonong te ai bagan pentrikam to la ka trikam kabyang naman nakaliang jong ka opposition balelam da ka kongres bat ki parti kim persya ya kata ka reservation mo naman ta ki kentai ba ka jakwa hi ba kum kilong kemi kin mi ha kata ka ban tre mo ban yami gino tang baga buitu jong kani ka sarkar BJP kalong tang ban mentoy lade kam dei ban mentoy kita ki ba kum ki taki long kemi jadi tang ka jing mentoy ban ki thaulat ban mentoy lade namar ba kin pen scam ya ka chuki jong ki namar ba ha gitu jaka ka klan ka BJP kin pen klan ba jang to bat kin la ban phia ya kita ki constituency ha gitu jaka ki batulot ki ba khamduna ka jing support ya ki kin sa phia ka takurkom ka taktik ka politik takadau ka ngat menta ka ngat ka jing riam ka ba ba Amit Shah ngat ka jingriam ka ba umlat ki menta te jing start jong kani ka opposition ban kan pat ya kani ka ban support ya kani ka bill long ka ka ba nya ban pediang te lang ikran po ri kasi jongi namar sisin balawan kani ka jing phya ya ki constituency namar hapo ka ri kasi jongi ngan kran tang ya ka meklai jongi ngin bot kat kum kata ka jing penyat jong kani ka delimitation bill ti hapo garu kat no seat kan yo ada ki hapsim yo ya ka jingdan brio hagi district kan hapsim hapo state baro kat no ka jingdan brio ka census nakata daw sa ong bagan ni ka India Alliance aga jinglam ka congress ka kwa ba le syai ka census hadin ka census pen trekam kan kata hakan ko kam kat no ka jingdan brio nadu usnam ajar khatway ka census hadu mentala dai arpun rio klam dan census klam tip kat no gi bakha kat no gi bayap kat no gi bala yo lok kat no gi bala ya temen gi la yu klam sim sensas te no pencule mat la kata ga berkaj kadai hakani rukom ka sapersya tele ga berkaj pile ka jing ya bet kamta kan clear mo mang anu sano mo po snong dala ka rai bangin jit kata ki dukot jong ka snong ka song hu pat ba mo udan kata hab jit kata te kumbalong ki balang gi jong iru te kata pat ba te hab jit kata kita ki dukot ban mi ban long kom kita ki dukot kompeti balang te klem tip ya kata don kat no yu mud don ngin jit ngin panhe kata long bapkla ba hadang la tip ba kata don kam kemud hab jit kata ngin ningkong ka ningkong dei ban sim syai kata census ban ken kat no pat ba udon haka sinong gejongi haki balang gejongi haka state gejongi te saperkat ken pat ba udon kata te kat no don kam ban pen he ya kita ginong sensar kita ginong train mentaka
imlang salang jongi kum taki nong mi khmat kim taki MP jadi malang kata rukam menta gani ka sarkar NDA pat kala ada plan lupa ban penhe ya kata ginya bu ya kata ginya sim no to sensus arjar kat wei tu fi mak selembak dah arjar kat wei ni kala long mak su dah ban ngej gani te menta kilek kok rek gani ban penteri kami gani ka sensus menta kanong rim ka ba kayang gani ka opposition party ngam kersan yano yano dengan ngapet baka kayang kanong rim mi te kade jing sisa klam dan kata jing ken ka ba yung sia penkiu no kata kamlong ba kamlong ba mla iban pediang ru bat kaban kata ru yaki state ki ba red ma sai kan penmi kan workom te mar latip hi kani kadi tangka political benefit jong kani ka BJP ki perkat ba apa ori India kan sensar ba BJP te ngamtip lada kum kini ki bil ki yaj bat ki pas kin sakala wat ya kajing yo bah jongi kum ki khasi ki barang yo ya kata ka bah ling baga six schedule ru kajing yo jongi kata ka ki bangi yo bah nakani ka six schedule kila pan kelah we kapor ta kalong kajing ma ka kraw namar kum kini ki bil ada gila pan pas klem da perkat su ya ka kajing du nong jongi we bat ki state bat ki we ki ba kan kata wat ding hiru kin ong de ban yalong kaju be kumbayo ba udakar unwan be chani un snayeng un tijaka kat bomon kin pendu ya kan ka hok jong iru lada kiwan kum kita gijing sensadan bor te perlok sango la jrong bhag video te to ngece kandu par video kuble shibon ya phi ki ba don ha ka video ki ba pe janga kuble shibon ya phi baro